mentaka sengi perlok ko pen EAP kawe niki ketaka ying mane ka pelatam hangne po jelame khlia ka jungi namar bale ba ngong ba plan mar kane ka dei ka ying mane ka padon tang kawe ka ying mane hangne po West Kasihir district lane East and West Kasihir district namar baro hakan ya kawe ka than kadon tang kane kawe ka ying mane kata ka dei ka CNI lane Chot North India kania ka dei ka yung mania ka badon hangnia po East and West Kasihir district hakania ka shnong jong ka Laubertun village ka badon marsnda bat ka shnong kanchi tangan pan EAP abaya debat kania ka yung mania kania pat ka dei ka school jong ka CNI Lower Primary School Laubertun East and West Kasihir district laseng ya kania ka school nadu kasnem khat khandai spa sau phunyo bat ya kania ka building nang sio thamai hakini kisnem ki bamenta metang an lek pet ya kania ka yung mania jong ka CNI nadu mano laseng ya kania ka yung mania hangnia po shnong Laubertun Kini kita kisnong gibahap hangnya po Laubertun but kani kadong khot da kadong lau so ba hakani kadong gila bandon dun rupo la ne hanyu po ying tamai ai but kadon pat saka light min hiang ka ba shatai shaliang kidon kumba spa ying ai but kadon pat saka dong kiwi kidong gila bandon kumba nyu po ying tam don ki ba spa ying tam namar gila don hadu rudong habe de bat kasino Laubertun bat kani pat kadai ka yung mane CNI lane Chot of North India pat kalau long ka ba itna du kata-kata habe de bat kani ka yung mane kala kadon tang ne po snong jong ka Laubertun hagi wiki jaka nyar ban siam hangne hapo jong ka West Kasihir kadon tang hangne po shnong jong ka Laubertun bat kadon ru hang te Shillong bat hajowai bat hari boy kala bandon tang wei lan ne artli hapo ri boy hapo janti kala bandon lain sautli bat hapo East Kasihir district kala bandon tang artli ne laitli bat hangne hapo Than West Kasihir district Eastern West Kasihir kala bandon tang ne po shnong jong ka Laubertun village Chot umut sa kan mau ya ka jingdap nyup san snam kasing andro Chot Laubertun Chot of North India khat khandai spa sau phunyo ar hajar ar puar khat khandai spa sau phunyo khat ar hajar ar puar balawan pli da u arti Rose Michael Herans Bishop Diocese of North East India Bishop Diocese of North East India haka khandai tarik bna benikong arjar ar puar haka jingya don lang bat urau Himanshu Christian Presby in charge ka Shillong Pastorate kani kadai kamdere ka balang Catholic nilene ka rei kani kadai ka balang CNI hanmar ha ka balang CNI don ru ki bishop bat ki wei khot padri bat ki wei ki bishop udai wa khrei do jonga balang CNI let's say bat ki padri pat ki kham hapo bani u bishop habe de bat ka balang CNI
Kani ka balang kaya long esrim bat ka balang Katolik oleh sel kala ban long kum tan nomor balai ba hangni kila ban don ki bishop te habaya debat upadar bat ki ong do padri kila ru hagane ga ying mani CNI ki don ru king kidur jong Jisu kumba sejbu haga balang Katolik tamba ki kampen per kila ban bu tang kadur jong Jisu tumnum bu repat ki wei pat kidur tang kini kuble shibun perlok kani kalong tang ka video ka balengkot na ka banta ka jingdon ka balang CNI hang ne po shnong lau bertun bat kamne kane kamde ka balang Katolik henre kade kane kade ka balang CNI la ne Church of North India ha kai wei kiri jong ka parthai ki badon ha wei pat kiri ya kane ka ying mane la kila ban khoda ka Church of North England te ka badon hang ne po India pat ki ICNI la ne Church North India kane kade ka ying mane ka ba compare pat na ki wei pat ki balang Kristan hang ne po ka jala ga jongi tang kini kuble shibun